Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka National People Party Youth Front Siliang Wablay ha kalai tarik unai wing arjar arpway kalayo ban pli perdano ya ka lempung ya lakai football ya ka balatip kum ka first winter knockout tournament football arjar arpway ha ka ba ka kunhun ya lakai jong ka Saint Duli 1 a kalayo ban kori ka jingjab ha ka te ka sngi sedang kanam job jong ka Saint Duli ha ka te ka sngi kalawan hadin ba kalala ban penlim no da laikol la not ya ka nong shle bi ha ka jingile kai persha ka balalong hi hamadan jong ka snong Saint Duli way Maush Road Civil Subdivision shu ka te ka jingjab jong ka Saint Duli kala long ro langba ka kol jong Ricky Paul Sangrang ha ka minute ka baar ha ka minute ka baar pusan udon Bosco thongni bat ha ka minute ka ba laipuar langba u ibors em ha ka te ka sngi uba RB langdo way na kiriw rangba kata nyong try ulalong ukongsan ha ka jingidon langro uba P Sherlanson Langrin President NPYF Siliang Wablay uba S Michael Dakar Secretary bat kiway la ongru ba kadai kelempung ila kai kidon hadu sau pau teli kitim kibalawan bani simbenta bat ka jingtmu jongka NPYF Siliang Wablay ban penlong ya kadai kelempung kalong ban wat ya kasap ka talent kabaki kena kidon bat hakaju kapor ban wanra ya kijingya teli ya kisamla kadai katany Kidon hadu sau pro legitim partikin teng kidon hadu si pro legitim te balengi penong yang ketiga football kajing kuni kalong kun bagi juga keren serum cendeng kata kalong bangin ya wat ya kasap katalen ke bagi kena kidon te kerpat ya ki kun samla jungi cende bagi de bani simbenta ya kani ke tournament kenang bakan kut tangan de ndai kene kajing kuni kam de kajing kuni tan jungi ndai kajing kuni jungan nali mata kadang kajing kerpat kalong bang pidai ban peni ya kata kasap kapon ke bama pipidon nang bang wemeli jong yang daw lawan ban sakihi ya kali dia laka rumutkan don kalau mau berkenai dan pada jumpi ka program ka ban penbet ha man laki dong baper ba kumduru ngangai ba kane ka jingle jong kane ka NPP Youth Wing kan wanra ya kajing ya jan ya iwe halor iwe but ngai da kane ka tournament ka Iron Sim ya ki pun samna ban ya chapang ban ki chapang ha kajing le kai te ngidon chibun ki jai kundu ngidon ki langau bat kumtu ringi don kinong try kimarang bat tigaro kumta ngai bakaleka ka tournament kan wanra ya ka jingya peli lengba da ka jingya kai football